कुमशी बंता बन रखे यक जिंगडप बशीस नेम जोंग का प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान का ऑफिस उ डिस्ट्रिक्ट मेडिकल एंड हेल्थ ऑफिसर हका जिंगे त्रेलांग बट का डिस्ट्रिक्ट ट्यूबरकुलोसिस ऑफिसर रिभोई डिस्ट्रिक्ट मंता कसंगी का आरफो आर तरिक नाइलोर कला राखे यक जिंगडप बशीस नेम जोंग का प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान हका प्रोग्राम बला पनलोंग हा साइंस हॉल नोंगपो का ऑफिस उ DMHO kala penkop burom ru ya ki tu ki breu ki bala don benta ban yarap bat ban tingkhon ya ki nongpang TB ha ka baya dei bat ka bam ka di ka baki don kam ha ka por baki dang hap ban sha sumar bat bandi dawai bat ha ka ju ka por la samru ya ki marbam mardi sha ki tu ki nongpang TB ki bala sha tingkhon bat don kumba arpo arngot ha ka tei kesngi ha kane kasngi lawan bandan bentalang dau M Kumar Assistant Deputy Commissioner ka Ribhoy Kumukongsan ha ka jingdon lang u Dr. P Kharnari Assistant Medical Superintendent ka MIMHANS ka Dr. TS Momin DMHO ka Ribhoy ka Dr. E Kalwing District Tuberculosis Officer bat ki weki officer bat ki doctor na katanat ka koit ka kiya. We are involving the businessmen, various organizations, NGOs, civil society, private citizens, so that we can collaborate our effort to help our TB patients in multiple ways, through diagnostics, through nutrition, through vocational training. So as I just interacted with our DTO ma'am, that around 90 to 95 Nikshan we have in district. So we will try to increase this number as soon as possible, so that all TB patients in the district, that is around 330, we will appoint one Nikshay Mitra for all of them, so that they can get a good TB treatment, they can recover as soon as possible. As I remember a golden line from the Mother Teresa, that hands that serve is more sacred than the lips that pray. So to validate that statement, I think it is the good time to all of us to come forward and adopt as much as TB patients, so that we can achieve the target as set up by the government of India to eliminate TB from this country by 2025. Kasngi ngirakhi ka jingdap chisnam jonganega program Pradhan Menteri TB Mukt Bharat Abhiyan. Ya kani ka program lapli perda da ka Presiden Jongkari India Srimati Draupadi Murmu haka khandai tarik u September ar hajar arpo ar. Lengba kani ka program kade ngidon kathong ya kaban penduna lane ban penduk jait no ya ka jingpang TB house nem ar hajar ar pusan tingi don kam ya ka jing ya trilang jong baro khnang bangila ban job ya ka ni ka thong da ka jing ya trilang jong ki briu simet ki seng bhalang nang ta ki nong mi khmat baper ki society nang dapat di bat ki institution bakin wan chakmat bakin yarap lem ban ai ya ka jingbam ya ki nongpang TB kat baki dangdi dawai namar ban rat dengkong ya ka jingpang TB kidon chibun ki jing kumenta ngimla wat laki nongpang TB kiyo ya ka dawai ka babahatam bandi hakapor baki pang henry kidon kamru ya ka jingbam ka bataimet lengba ka jingbam ka bataimet kila ban jam kham kloi nang tapadru bat ka dawai ru kan trekam khambha lada kiyo ya ka bam ka bataimet kumbangi tip menta ba ka jingpang TB bun ki bayo ya ka kidi ki ba don ka jingduna bam kata ka malnutrition ha ka met ka jongki tikni ka jingpam TB ka pur state yaki renrei la da tu breu ubiang ka bam ka di kata ka bormet ki bor kulit kala ban yale persya ka tu jingpang wat lau yo ka jingpang TB ru u jam kloi na ka ni ka jingpang te hakani kasngi ngirakhe yakani kasngi kalong ban pen pai ba ki briu baro ki badan kamon ban tingkhun
ya ki nong pang TB kat bagi dang di dawai ban tingkun yaki da kabayarap yaki ya kabay bam ka jongki ka balong kumba si hajar si benai te hadu unriu benai uai nong pang ngi hab ban yarap yu unriu hajar namta unriu benai kat bodang di ya kani ka dawai TB te langba kani kasni kani ka program ni khot karpat ya baro kibala ban adopt ya kini kinong pang TB hapo ribhoi namar hadu mentangi dan hadu lai spa lai pulai kinong pang TB hapo ribhoi district hadu September arpoi terik ar hajar ar pulai ti na kini lai spa lai pulai ngot te tang khandai phu prangot kinong pang TB la tingkhun da kita kinik chei mitra henrei kiwi pat kidang sa kidang up khmi lenti bakin adopt ya daki nik chei mitra banirap iki ya kabam kadi tina kini lai spa lai pulai ngot ti don kibala akoi don kibala yo transfer chawai don ru kibala yapno te haduk menta kibadang di dawai kidon arspa san pu saungot hapo ribhoi district ti kini ki arspa san pu saungot don pedeng jongki kibala yo ban adop yaki lani tingkun yaki dan mix chai mitra hene dang don bun kiba empat yo kita ban yarap yaki hakabam kadi te lengba kani ka program bat kumjuro kani ka sengi nga kerpat kum i district tuberculosis officer ba kin Lakin wan chakmat ban yasno lem kakti kamon kakti kadiang ban yarap lem ikin ginong pang tiba duk tiba jenjar ban penbiang iki kabam kadi lengba ka jing yarap ka jungpi ngila ban penduna no ikne ka jingpang tibi haka district ka jungi kumju ka jila ka jungi hakari ka jungi ban job syakata kathong kaba ban penduna ka jingpang tibi haus nyam ar hajar ar usan kajingpang TV kajingpang kum kiwi kajingpang hi ngim dei ban sngau la rain habang yo ikani kajingpang TV ti lada unu so per hakamet kajung u la don jelho kumba artayo don jingset bat jing push app menmet bat jing hiar kajing khia la pidon kini kidak sautli gidei ban wan no wood ban wan das ya ka kerkha ka jongpi haki PC CC ki bajan tam bangin tip ba phi yo ya ka jingpang TV ni na ka wei pat ka jingpang namar khambun ka jing ka long ba ki nong pang ki one slam ban one chim ya ka treatment cheki hospital bat kani ka jing slam ban one test bat kumjuru ban di dawai ka wan ra ya ka jing hadin habot ba kumjuru ka jing dia ka basungsi ladangi lap kloino bat ngidi kloino ka jingpang TV kasuk ban penjam